Ki nongïalam shnong ka shnong Rngi Shillong ki la pynpaw ïa ka jingai khublei ïa u Bah Lambor Malngiang MLA bad MDC ka Nongkrem Constituency na ka bynta ka jingshim khia jong u ban wanrah ïa ka skim ban pynheh bad ban shna pynbha ïa ka surok na Pomlongkrai sha katei ka shnong. Ha ka 16 tarik u Risaw 2021 la sakhi ruh ïa ka jingwan jurip u Bah Lambor ïa katei ka surok kaba la ïaishah shai ïa ka jingtrei ha ryngkat ki officer ka tnat PWD Roads, PHE bad MeECL. Ka jingkhot lang u MLA ïa ki officer na kiwei ki tnat ka long namar ban donkam ban pynbiang ïa ki paip um bad ki post electric kiba wit ha ki katto katne ka surok. U MLA u la pynpaw ïa ka jingangnud ban pyndep noh ïa kane ka surok ha ki bnai sdang jong u snem 2022. Ïa kane ka surok na Pomlongkrai sha Rngi Shillong la mang tyngka kumba 3 klur 36 lak. Bad kaba don ïa ka lynter kaba 1.90 kilometer, kane ka surok kan long ka jingmyntoi ïa ki nongshong shnong kiba la mad ïa ka jingsohsat ha ka leit ka wan mynta da ki phew phew snem. Na ka liang jong nga kum nongïalam shnong, te ryngkat ruh ka khubor kaba ïalum lang na ki paidbah mo, na ki nongshong shnong ba shane ka thaiñ. Ngi dap da ka jingkmen kaba khraw ba la ïoh ïa kane ka surok. Te mynshuwa ka dang wan tang kawei ka rong. Te pat, ïoh repair tang shisien, nang trai nang bakla ngat, da hadien kata ka la jot, la sniew palat. Te mynta pat ngi la ïoh ïa kane ka intermediate lane da long. Ka dei ka jingkmen kaba khraw ïa ka kum ka shnong ka thaw sha kane ka thaiñ kaba la tip hi ka surok ka dei ka jingai jingkamai kaba pynsuk ïa ka leit ka wan ha kano kano ka bynta mo. Te nga ai khublei ruh kane ka bynta kaba mynta khamtam ïa u MLA nongmihkhmat jong ngi u Bah Lambor Malngiang ba la leh shitom ban wanrah ïa kane ka surok shane kumjuh ïa ka department jong ka PWD mo, naduh ki engineer ki officer bapher bapher ki la ïatrei shitom naduh ba sdang mar shu poi kane ki la kloi ban wan thew ban wan ai lain wut wut. Te ïohi kumta ki la bun hi ka kam kaba la jan dep te kine ki la dep ïa seng mawria theh ship. Te ka sah hi sa katno ne ki kynroh. Te ka long ka jingwan inspect jong MLA pat shane ka long ba u kwah hi ban ïohi da ka la jong ki khmat te ki wan lang ruh kiti ki officer. Te ki la pyntip ïa ki shnong ba kin sa wan inspection. Namar ba ha kawei ka liang ka long ba don tad u paip um ba ka jingkyrduh um ha shnong. Te i la dep peit i MLA mynne i la dep ong i la bthah ïa tu ka PHE department ruh ba kan ïarap lang noh ban leh kham kloi namar ba kumne kumne shakhmat la dei ka por tyrkhong um. Te na ka liang jong ngi kum ka shnong ngi shu kren kyllum ne ngi pynpaw ka jingsngew ba khraw ïa ka sorkar bad ïa kito kiba don bynta hi kiba yn wanrah ïa kane ka surok sha kane ka thaiñ jong ngi kan. Te ka jingwan mynta ka sngi ka long ban pynthikna ba ngin ïoh ban plie kane ka surok la kumno kumno hapoh une u snem uban sa wan. Ka mut hapoh u bnai uba saw lane uba san jong u 2022. Namar kane ka dei kawei na ki lynti kaba donkam bha, lada phi kheiñ ha kine ki snem kiba la leit noh baroh ki kali kiba dei ban leit shapoh ki thaiñ Mawngap ne ki leit shapoh West Khasi Hills ki hap ban ïaid lyngba jong ka South Shillong. Te dei namar kata, lyngba jong ka jingpress ka jingban jong ngi ba ngi donkam ïa kine ki link road kiban ïa connect na kawei ka shnong sha kawei ka shnong pat khnang ban pynduna ïa ka jingdheng kali hapoh South Shillong. Te nga la wanrah ïa kane ka lynti kaba na ka single lane sha ka intermediate lane kaba long 2 kilometer duna ei ei. Bad ka sanction kaba long 3 klur 36. Te ka jingwan mynta ka sngi ruh ka long ban ïoh ryngkat ngi wan bad ki officers jong ka MECL na ka liang jong ka PHE bad ka PWD ban pynthikna ba ïa kine ki pole kiba don hapoh surok donkam ban weng kyrkieh. Namar mynshuwa kane ka stretch jong ka surok ka long kaba rit. Te hadien ba ngi la wanrah ïa kane ka intermediate lane ki la long hapdeng. Te khnang ban pynkloi bad ban pynitynnad ban suk ka leit ka wan jong ki paidbah khamtam jong kane ka thaiñ ka jong ngi. Namar bun ki ïaid na kane ka surok ban leit sha kiwei ki jaka. Da phi kheiñ ban leit shapoh South Shillong ha ka jaka ba phin ïaid na Laitkor sha Madanrting ter ter. Ka mut kane ka area ka la jang, ka la jan nangne ban leit shapoh ïew shapoh hat. Khamtam kiba leit rah ïa ki mar jong ki ban leit die. Ka la suk nangne shibun. Te dei namar kata, ka kamram jong nga ka long ban pynthikna ba kam dei ban kut tang ha u mawnongrim uba nga wan ban buh, hynrei ban pynthikna ba u mawnongrim ryngkat bad ka kam ruh ka dei ban paw. Te dei namar kata kane ka sngi nga wan khnang hi da ka met la jong ban pynthikna, ban pyntip sha ki officers ba ïa kane ka lynti nga kwah ban plie noh kyrkieh mar mar. Kane ka link na Maw napoh Liulong. Na Liulong kan ïaid shane shapoh gate jong une u Air Force. Ka mut Air Force tu ki la ïaid beit shapoh Mylliem. Te kane ka surok kaban ïakynduh bad ka Sanmer ruh, ki la nang ïa shna. Ki la nang ïa pynheh shuh shuh ïa ka. Te ka la suk bha, ka la ïarap shibun. Te ngi kyrmen skhem ba kane ka bynta kaba ki paidbah ki la ai ka jingshaniah ha ka jingïalam ka jong nga, ka mut ma nga ruh ngan hap ban ai pyni kata ka jingshaniah sha ki paidbah lyngba jong ki kam kiba nga trei. Te ngeit skhem ba ngin sa ïoh ban plie noh shen ïa kane ka lynti kaba long kaba ka dei ka budlum bad u thied snam khamtam jong kane ka thaiñ ka jong ngi. Te kane ka dei kaba donkam eh kane ka lynti. Te ngi la buh ïa ka target ban plie beit noh la shim snem. Ka status jong kane ka Laitkor, Pomlakrai Laitlyngkot ka kam ka la ïaid shakhmat. Te ïa kane ruh ngan sa don ka inspection kaba nga ngan leit namar ngi la trei shitom, ngi la pynïoh ïa ka sanction kaba heh na ka World Bank. Te mynta ka dei ka kamram jong nga ba ngan ïoh ban leit ban inspect ïa kane ka surok, haduh katno ki la pynïaid ïa ka kam. Te ngan dang buh ïa kine ki program nangne shakhmat ban leit ban peit ïa ki kam kiba sah. Te ban ïoh ban survey namar kathie ruh ka dei kawei na ki surok kiba donkam bha namar ki kwah ban declare ïa ka kum ka bypass. Te hynrei mynta ngam shah ban declare ïa ka kum ka bypass namar ka jingrung jong kane ka surok ka dei na Liulong shapoh Laitlyngkot. Hynrei ym napoh Laitkor haduh hapoh Liulong. Te kane ruh ka dang sah. Te mynta ban declare bypass nga na ka liang jong nga ngan ym shah. Namar ka dei hi ban pyndep ba kan long lang kajuh ka length jong katei ka surok Laitkor haduh hapoh Liulong. Te ka amount sanction estimate kan poi kumba 12 klur jong katei ka Laitkor haduh Liulong. Te kane ruh kan hap ban long equal, kan hap ban long balance. Kumno ngin declare ïa ka kum ka bypass lada na khmat ka rit shadien ka heh, kam long itynnad. Te khnang ban itynnad ban ïoh ban declare ïa ka kum ka bypass, te nga la press ba ngi dei ban ïoh biang ïa kane ka sanction kaba long 12 klur khnang ba ngin ïoh ban declare ïa ka kum ka bypass. Te ka lynti Syngkien nga shu kwah ban ïathuh ïa phi ne ka por ka long, ka bynta ka long kaban plie ïa ki lad ki lynti ïa ki nongshong shnong. Namar haba ka bha ka lynti, haba ka bha ka Syngkien, ka mut ki ïoh ban ïa plie dukan. Ngi i mynta ka inflow jong ki tourist hadien jong kane ka pandemic, ngi i ba ka la nang increase, ka la nang kiew kane ka rukom long rukom man jong ki tourist kiba wan kai. Phin peit wat kane ka line jong ngi shane ruh bun bha ki tourist kiba leit ba wan. Te ka mut kane ruh ka dei kawei, haba ka bha ka lynti ka pynshlur ïa ki briew ba kin wan ïaid kai sawdong jong kane ka thaiñ ka jong ngi. Namar ka dei ka natural beauty. Te kane ruh ka dei kawei kaban plie ka lad kamai jakpoh jong kiba bun ki longïing jong kane ka thaiñ.